Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ka bording ha Meghalaya ka lip man ka por. Congress ka kular ban ym duh bording ha nongkyndong ne ha sor. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka five star Meghalaya. Vote for your five star Meghalaya. Vote for Congress. Ka Meghalaya Trinamool Congress ha ka 21 tarik u Rymphang 2023 ka la ai khublei khatduh ïa ka NPP bad ïa ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance da kaba wah syndon da ka jingthoh ha ophis treikam jong ka party kaba don ha nongbah Shillong bad ha Tura, West Garo Hills, ïa kaba la thoh, to kata NPP MDA leit sung. Kane ka jingai khublei jong ka TMC ïa ka NPP bad ïa ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance ka long ba ka jylla Meghalaya kan sa leit sha ka election ban jied ïa ki nongmihkhmat ba thymmai kaban sa long ha ka 27 tarik u Rymphang 2023. Ïa kane ka jingthoh la pyllait paidbah da u nongïalam ka Trinamool Congress u Mukul Sangma ha ka jingïalang bad ki lad pathai khubor ha nongbah Shillong. Now it's, how many days are left? 8 days, 22 hours, 42 minutes, 49, now 48, 47 seconds. Yeah. The time is ticking. Okay. Not far away that Meghalaya will be freed from this corrupt government. And we will restore the name and fame of this beautiful state and restore the past glory of this beautiful state. Now it has become 15, 14, 13, 12. So, my dear friends, it's not too far away, and we look forward for